Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Wat bishar ïa kiwei, ba U Blei un ym bishar ïa phi. U Blei un bishar ïa phi kumba phi bishar ïa kiwei, bad un thew ïa phi kumba phi thew ïa kiwei. Te balei phi peit ïa u tngiap ha ka khmat u para jong phi, bad phim ïohi ïa u kum ha ka khmat la jong? Kumno phi nud ban ong ha la u para, shu, ngan weng ïa u tngiap na ka khmat jong phi, haba phi don u kum ha ka khmat la jong? Arsa, weng nyngkong ïa u kum na la ka khmat. Nangta phin sa lah ban ïohi bad ban weng ïa u tngiap na ka khmat u para jong phi. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong na ka kitab jong ki Syiem, kumno ki nong Samaria ki la ngat ha ka kti jong ki nongshun, khamtam eh ki nong Assyria. Namar balei? Ki la khlad ïa ka hukum jong U Blei. Ki la ïaid ïa ka lynti la jong, bad ki la leh sniew pyrshah ïa U Blei. Ki la leh sniew hapdeng jong ki. Haba la roi ïa ka pop ha ka jingim ka jong ki, ha ka ri jong ki, u bymman u ïoh kabu ban pynjot ïa ki. Bunsien ko hynmen ko para, kane ka long kawei ka jingmaïa jong ka jingim mynsiem. Bun ki briew kim sngewthuh. Ngi baroh ngi don ha la ka jong ka ïing ka sem. Ngi don ki mei ki pa bad ki khun, ki hynmen ki para, lehse don ruh ïa kiba ha ïing ka sem. Bad haba ngi im ha la ka ïing ka sem, kaei kaba U Blei u kmie lynti na ngi ka long ba ngin nang kohnguh noh ïa ka hukum jong U Blei. Baroh shi ïing shi sem ki dei ban don hapoh ka bor pynïaid jong U Blei. Baroh ki ïing ka sem ki dei ban don ha kane ka jingaiei jong U Blei. Katba ngi dang sah ha ka jingaiei jong U Blei, ngin nang khuid shuh shuh ha ka jingim jong ngi. Bad ka bor jong U Blei kan trei tam ïa man la ki kam. Haba ki khun ki leit skul, ki pule kot, ka bor U Blei ka trei tam. Haba phi kum ki nongrep phi leit trei ha ki lyngkha, ka bor U Blei kan trei tam. Haba phi leit jingleit kano kano ka kam, ka bor U Blei kan pynseisoh ïa ka jingthmu jong phi. Bad haba phi ïadei bad ki briew, ka bor U Blei kan pynseisoh. Te ka ïing ka sem kan nang bha shuh shuh da ka bor ba trei kam hapoh ka ïing ka sem babha. Hynrei lada don mano mano ha kata ka ïing ka sem ba sdang ban leh kam sniew, lehse ki la pynkheiñ ïa ka hukum jong U Blei. Hynrei baroh shi ïing shi sem kim pat tip ïa kane ka jingleh jong uwei u briew. U dang puri ïa ki kam. Lehse iwei ne arngut ki dkhot ki la sdang ban ngop ha ka jingmlien ba sniew. Lehse ka long kaba pyrshah ïa ka hukum ba hynriew, ne ka pyrshah ïa ka jingkhuid jong ka sakramen jingkyntiew kurim, ne ka long kaba pyrshah ïa kino kino ki hukum da kaba ngop ha ka jingdih buaid tang lang bad kiwei kiwei ki jingdih kiba sniew, ne kino kino ki kam ba sniew pyrshah ïa kiwei. Kan sa jia aïu? Ka bor jong kata ka jingleh ka jingsniew kaba u la leh habar, kan sa sdang ban rung noh ha kata ka ïing. Bad kan sa sdang ban ai bor ïa u bymman ban ïa U Blei ban treikam. Te ngi set ïa ka jingngeit hi ka bor U Blei ban treikam haba ngi la sdang ban shah ïa ka pop ban synshar ïa ngi. Shisien ba ngi sdang ban shah ïa ka pop ban synshar ïa ngi, shisien ba ngi ngop ha ka pop kaba ka don ka bor ruh ïa u bymman ban shim die. Na kata ka daw ki briew kiba duwai shi duwai, hynrei bym trei ban kylla kaba mut, ka bor jong u bymman kan sdang ban treikam. Kumba ngi la ïohsngew na kane ka jingpule, haba ki nongshong shnong bad ki raiot jong ka ri Samaria la sdang ban ngop ha ka pop, ki nongshun ki ïohsuk ban pynrem ïa ki, ban pynjot ïa ki, ban synshar. Te ki dang nang jynjar shuh shuh. Kane ka long kawei ka jinghikai kaba U Blei u ai ha ngi, U Jisu u ai ha ngi, ba ngi dei ban long ba husiar ban ïada ïa la ka jong ki ïing ki sem. U pa u don ka jingkitkhlieh, ka kmie ka don ka jingkitkhlieh, ki khun ki don ka jingkitkhlieh ban ri sumar ïa ka jingkhuid jong ki ïing ki sem. Haba ngi dang trei shitom ban ri sumar bad ban rah, ba dang roi ha ka jingaiei jong U Blei, kaei ka jingmyntoi, baroh shi ïing shi sem kin ïoh ïa ka jingïada, bad ki khun ki kti hapoh jong ki ïing ki sem kin nang heh nang sat ha ka jingaiei, ka jingkhuid bad ka bor jong U Blei. Bad ha ka gospel pat U Jisu u hikai shuh shuh ïa ngi shaphang, u dang maham ïa ngi shaphang ka jingbishar ïa kiwei. Mano ba don ka bor ban bishar? Ka bor ban bishar ka shong ha bad U Blei. Lada ngi shim ïa kane ka bor bishar ha lade shimet, ka don ka jingma. Namar ym don mano mano ba janai hapdeng jong. Haba nga sdang ban bishar bad nga pynrem ïano ïano, nga don ha nga ruh ïa ka jinglong kaba sniew. Haba nga bishar, haba nga kdew kti ïano ïano, nga dei ban sngewthuh, nga ruh nga don ha nga ïa ka jingsniew. Don bun ki ïing ki sem kiba tharai sniew, u lok u tharai sniew ïa ka tnga, ka tnga ka tharai sniew u lok, bad ki khun ki tharai sniew ki mei ki pa. Lada ngi tip bniah ïa ki daw jong ka jingtharai sniew ngi lah ban tip. Haba u pa u sdang ban tharai sniew ïa ka tnga, ka wan nangno kata ka jingtharai sniew, namar ha u ka don ha u ïa ka jingtlot kumba u tharai sniew ïa ka. Lehse u lok u barabor u tharai sniew bad ong ba ka lok jong nga ka don jingïadei bad uwei pat u briew. Kylli ïa une u briew, une u briew ruh u don kum kane ka business sha lyndet. Dei na kata ka jinglong ba sha lyndet jong u, u la sdang ban tharai sniew ïa ka. Ha kajuh ka dur ka lok. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, U Jisu u la maham tyngai ïa ngi, ha ka jaka ban bishar ïa kiwei, ïit kmie ha la ka jingim mynsiem jong phi, nga te nga im kumno. Hato nga long kaba khuid, nga don jingduna aïu ha nga ba nga dei ban pynbeit. Te na kata ka daw U Jisu u ong, bun ki briew ki kloi ban beiñ noh ïa u tngiat na ki khmat jong ki briew haba ka dang sah u kum ha ka khmat jong ki. Kaba mut, bun ki jingduna ki don ha ki, hynrei ki wan barabor ïa ki jingduna barit jong kiwei, ki bishar pynrem ïa kiwei, ki wanrah pynban ïa ka jingïaphai bad ka jingpynjot ha ki ïing ki sem, ha ka jingim shimet jong kiwei. U Jisu u maham tyngai ïa ngi, wat nym long ba bishar, pynkhuid shuwa ïa lade. Long kiba khuid ha ka jingim jong phi, bad nangta ai bor ïa U Blei ban bishar ïa ngi. Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid, ngin nang kyrpad ïa U Trai na ka bynta ar tylli ki jingthmu, kawei ka long na ka bynta ban ïada sumar ïa ki ïing ki sem, ban laitluid na baroh ki pop sha lyndet jong ngi. Bad kawei pat ka bynta ba ngin nym bishar ïano ïano, pynban ngin nang ïit kmie ïa la ka jong ngi, ka jingim jong ngi, ban nang khuid na baroh ki jingsniew kaba shatei mraw ïa ngi. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynkhuid ïa ngi na ki pop baroh, khnang ba ka ïing ka sem jong ngi, ïa ka jingim shimet jong ngi, ka long katkum ka mon jong me, ban ïada, ban sumar ïa ngi baroh, ïa ki khun ki kti da ka jingkhuid. Ïa ngi baroh, U Trai Jisu Khrist.